Tetap perlok kini rapor naman rai pia ka way daga video ha ka way day bat kani ka jing tim si jong uba deng dok todong ha ki rensan sosial media tina kadeng sungaru ngasngo kubur ya katu ka jing ong jong way u ki bang ba mana sini sathan boy bat ka ba la ai kiesro persa ya uba deng dok todong Nakadeng sunga nga ai ka jing kersan ka ba pura yo ni rurang ba naru nga sngap pat ngapit itu video wadeng kok tudong da sisahi kalong ka bala palat sisa ka jing keren gedung krem perkat su ya karan karem ya ka ta ka imlang ka salang krem perkat su ki kor kejat kum ubriuhi kam deso katur kom krem te ngasngo ba ka tak sisa ha bang ngap hoi ka jing long breu mim la biang ni la bandon ka jing bitar ka jing dom ka kum ka jing ui ki jonga hantu ko bitar pelat ya ka sorkar nani kinong ya lam jong ka sorkar kalamenta ka sorkar NPP te ni la bandom ni don ko hok bandom ban bitar ne ban pen i ban ya keren ka don ko hok ya kata tang bangaus kabar so bak kakta ka jimut jing perkat jonga kalong ba ya keni ka ketian sang kam jubha piwan pelat ya po sosial media namar ka tian si tin sang tinti po sosial media ki pekut ki klung ki kena ki kenthei kumta kakta sisa ya ka ijot ya ka long bri man brio tian namar kata ka daw nga ong hang nia ba ngadeng jonga ngam ong ba nga FIR wa deng dok tudong ngam la belak kita nga suka sulong tang ka jing kentu hi na kadeng tunga ya ba deng dok tudong ba umdei ban referensi plat haduk kat ni ban referensi haduk ketu ngan su ongko ba deng dok tudong phiwan long brio sekani ka perthei phimi nang no phimi em na imei na ipa te phila keren sebab plat sisa ba deng dok tudong te kawai ngan ong hang ni kum kisnong ki thau ha kari khasi ka yet ke jongi hi la dei snong ba ha barit la ka dei snong no kan dong ni hasor la don ki brio ki ba bua ki ba thanglang ki ba kren si ki ba kren sang ka snong ka thau ki kem ki te ki khom ki bat ki sneng ki kraw ki ma phim bit ban kren ni ka tien si ka tien sang ha snong ha thau te badang dok tulong keren ni kini kentian ke bom la long tengah sudai hi ya badang dok tulong ro ban ajing sneng kum baong ni u wei rong ba dei ban ajing sneng ju dei ban keren ni kentian si tin sang hoi ba fin keren ni jing sisa ya kanu ka mat lan ki isu phila ban keren henry hadu ba fin de keren si keren sang hadu ko long ba phi sumi na kendau phi supak na udiang mau krem imei pa krem ikur kijat hato phi sudai ten namar kata kadau hin ong ba perkhat bahau dengan tolong wat ju dan si than kumnia hapo ki sosial media sulit ran sisa ban pli te latang apik aku ke bentah pada mat nu badeng dok trong komen ban kren si namar ba kibun nong pek pelat kibun kinong pek kinong khmi lada dei hak no ko bental lada dei hak ka sunong ka thal dei haki no ki benta ba lada phin le ka ba ha hi ki kham duna ki no support ba lada le ka kam ko ba sneu ki kloi ba ya set ong wa sunong ka thal ya ki breu ki ba le rit ki ba ya don burom don akor kim ju burom ki breu ya tu breu ba bananam uba penyap breu ne uba nakat ya takin thung siem ki tieng bar tin mal kata kadau hang ni ngan penrem ya badang dok tulong ru ka we ka kentien ka kren ula akan tho ki nong yalam niam ki padas ki pastor kom ta ter hang ni ru ngaso bal ong ba
ko badang dok todong hadukat no fitip hila long belai sa nambar wa fidang long beriu hi kumanga ngaruk ngedon sibuan ke jing duna ngangit skemba kum beriu hi menu ro ngidon ke jing duna kam budai mungkin thok ngimla bang tip la udai padar ne u pastor la u hok la u pop ya kata ngim tip ya kata hi tip tang u belai wana jrong te ngim budai ban kan thok yanor yano te ka song pada ha ka mon ke jonga jong phi kan langi so tenat tengin lek langim tenat ngim la ban lek tengim la ban nyau ya ka jinglong ka jing im ka be dei bat u belai te nomor kata ngasngo hang ya kum uwei unong song snong ngasngo ban kerpat sa sisien ya wa dang dok todong ba kum bangalong wat cu melian ban krensi palat ban krensi palat wat cu melian ko wat dang dok todong kila ban kren kum bangalong ya kano kamat ki isu ha ka ba phidon phi sem phang ba phi sem jingmot ikita ki iki barok ya ki bom dei la kalong la kaliang kinong yalam snong kinong yalam balang kinong yalam san perthei la kalong ya ki minister la kalong yano ro khila ban kren la kalong yana ro khila ban kren tang ba ngasu tepat tang kan dia ka wei wat yu tim sang hakmat ka perthei hakmat ka social media tang kum ta khublai sibu